Kakana Shipang Kylian Mbappe ha ke FIFA World Cup. Kapdeng subha piki parlo ki bisngo tanat ban page ya ke video ha kane ke channel. Hakane ke video menta ka sngi ne page ya ke wei kakana Shipang uwe urang elekai bopau ba hakine ki sngi ki ba menta. Ubadang don haka arta ke ba ar pnyosnam. Berudairu orang elekai ubaka kerteng jong u kelarung haka history jong ke FIFA World Cup ke turnamen ke bahek tam haka history jong ke football beruta orang elekai udai Kylian Mbappe. Badia Kylian Mbappe lakha hau arpo tarik Desember hausnem shejar kendai spa kendai bupra. Badai hausnem arajar katsan bu Kylian Mbappe ulas dange ke jing email kai football jong u kum uta profesional footballer bad ka club Monaco. Perki pajba kitib bahaya Kylian Mbappe namar ka jingster jong u par kum juru ka bor jing la jong u pan tap gol par ban yarap ya ka tim haba ka tim ka don kam ya u. Badu Kylian Mbappe yomi mandanding kong nam ta ka France kadai hau arpsan trik match arajar kat nyau haka jing ya ka yakni rong FIFA World Cup jong usnam arajar kar pra. Bar haka FIFA World Cup jong usnam arajar kar pra kata ka bar penlong hari Rusia u Mbappe urang don haka arta ka bakat kendai snam perka France haba kawan hakane ka turnamen kawan da ka jingkermen namar ka France hakane ka World Cup kadon tang kirang yelekai ki badang kena par ki badon bha ka sap par hakane ka FIFA World Cup Kylian Mbappe ulala ban yelekai bha bad ulala ban yarap ya ka France bad ulala kelalong tang mau uta player badang kena bha bala ban tap gol nabenta ka France ha ka FIFA World Cup. Pada hakane ka World Cup jong usnam arajar karpra haka jingi lekai bani kong jong ka France u Mbappe umshawala ban tap gol Henry u Mbappe ulala pat ban lekai bha pat ban pen ya ka sab jong u sha ka perthai par ka France hakane ka jingi lekai kalala ban penlim ya ka Australia da ar lawai pada kini ki ar gol ki lawan lengba ka penalti bat ka on gol Henry warla ka France ka penlim ya ka Austria da ka on gol Henry ka engine jong ka France kelas dang ban saaj menta. Bar haka jingi lekai ba ar jong ka France kata haka jingi lekai Persia ya ka Peru u Mbappe hakane ka jingi lekai urala ban yarap ya ka France ban tap shigol bar ka France kalala ban penlim ya ka Peru da shigol la not bar kane ka shigol la tap da Kylian Mbappe. Bar haka jingi lekai balai jong ka France kata haka jingi lekai Persia ya ka Denmark u Mbappe ulami na ka substitute kumta shamrala ban lekai bha pat shamrala ban tap gol pat kumta kane ka jingi lekai kala kudno da ka jingi khat dan not la not. Bar haka jingi lekai jong ka round 16 kata haka jingi lekai Persia ya ka Argentina bar haka ne ka jingi lekai ya ka Argentina la lammat do Lionel Messi Henry Kylian Mbappe ulala ban lekai bha pat ka kerteng jong u kala bananam baro si perthai bar ka France haka ne ka jingi lekai kala ban penlim ya ka Argentina dasau lalai par u Mbappe haka ne ka jingi lekai ulala ban tap argol kata haka menit ka ban ru pusau par haka menit ka ban ru pupra. Barlengba ka jingla jong Kylian Mbappe panel kai bha barlengba kine ki argol jong u ka France kala poi sha ka quarter final. Bar haka jingi lekai quarter final kata haka jingi lekai Persia ya ka Uruguay hakane ka jingi lekai u Mbappe shamrala ban tap gol Henry ka France kala ban penlim ya ka Uruguay da ar la not. Bar haka semi final haka jingi lekai Persia ya ka Belgium hakane ru ka jingi lekai u Mbappe shamrala ban tap gol Henry lengba ka jingla jong u panel kai bha ka kerteng jong u kala pau bha hakane ka FIFA World Cup. Bar haka final ka France ka panel kai Persia ya ka Croatia bar haba sedang ka jingi lekai ka France kala la ban lam kmat da shigol la not Henry ka Croatia kala ban pen pa ya kane ka shigol ban pen ya kha ka jingi lekai da wei la wei Henry tang hadin ka to ka 9 minit ka France kala la ban tabeng sa shigol ban lam kmat da ar la wei par Pogba ulala ban tabeng sa shigol ban pen kala ka jingi lekai da lai la wei bar hadin kane ka gol na Pogba Kylian Mbappe ula yo ya ka pas na Hernandez habar box par Mbappe ula shoot bet na po par ula ban tap ya kane ka gol ban pen kala ya ka jingi lekai da sau la wei patang kumta ka France kala la ban te la kam bahaya ka bol par ka jingi lekai kala kudno da sau la ar par Mbappe hakane ka tournament ula la ban tap sau gol Peru Mbappe ulah kelalong kum uwe orang elekai ubadang kena bha ubala ban yo tap gol ha ka World Cup final. Bar hakane ka FIFA World Cup Kylian Mbappe urala ban tap sa gol haki nyau tali ki jingi elekai bar kelalong World Champion tang haka arta ka bakat kendai snam.
Henry kane kalong tang kata ka jing sedang nabenta Kylian Mbappe. Barhaka FIFA World Cup jong usnam arajar arpuar kabala penlong hari Qatar u Mbappe ulanang he nang san bat ulanang klan bat ukalalong ru kum uta kapten nabenta ke France. Barhaka ne ka FIFA World Cup u Kylian Mbappe ulala bani lekai khamba shu ban ya ka FIFA World Cup jong usnam arajar karpra. Barhaka ne ka FIFA World Cup ka kerteng jong Kylian Mbappe kala benanam baro si pertei. Barhaka jingil ekai beningkong jongka kata haka jingil ekai Persia eka Australia u Kylian Mbappe ulala ban tap si gol bar ka France kala ban penlim ya ka Australia dasau lawei. Barhaka jingil ekai baar jongka kata haka jingil ekai Persia eka Denmark ka France kala ban penlim ya ka Denmark daar lawei. Barhaka ne ka jingil ekai u Kylian Mbappe ulala ban ekai bha dakaba ulala ban tap argol kata haka menit ke ban rupuai barhaka menit ke ban reu pupra. Barhaka jingil ekai balai jong ke France kata haka jingil ekai Persia ya ka Tunisia ka France kala Shalim dashi lanot pada Kylian Mbappe umi kum substitute kumta syamlala panjara ka France pan tap gol haka ne ka jingil ekai. Barhaka jingil ekai haka raw 16 kata haka jingil ekai Persia eko Poland u Kylian Mbappe ulala panjara ya ka France pan tap argol pan poi sya ke quarter final. Barhaka quarter final kata haka jingil ekai Persia eka England barhaka ne ka jingil ekai u Mbappe syamlala ban tap gol Henry ulala ban ekai bha par kumta ka France kala ban penlim eka England daar lawei. Barhaka semi final kata haka jingil ekai Persia ya ka Morocco u Kylian Mbappe syamlala ban tap gol Henry ulala pat ban yarap ya ka France ban penyo ka wei ka assist. Barhaka final kata haka jingil ekai Persia eka Argentina barkane ka jingil ekai kala kelalong kum kawe ka jingil ekai final ka bai tanatam haka history jong ka FIFA World Cup. Barhaka ne ka jingil ekai ka Argentina kala bani lekai baha naduk pas sedang ka jingil ekai haduk ka menit ka berprapel dakaba kala lam kemade ka jingil ekai daar lanot Henry hadin kane ka prapel minit u Kylian Mbappe ulak ban tap argol tang hapo ar minit pat kumta kane ka jingil ekai kala poino haka extra time. Henry haka extra time u Messi ulala ban lam kemat be ka Argentina dalai laar berkumta kinong Christian jong ka France kila du jing kermen Henry u Kylian Mbappe haka menit ka basis pak karpra ula penya kaj be kane ka jingil ekai dalai lalai bat ula pendap ka hat-trick jong u lengba ka penalty. Baru Mbappe ulah kelalong tang mo uta player ubarang kena bha wala ban tap hat-trick haka World Cup final kata haka arta ka baar place nam. Barhaka penalty shootout wala Kylian Mbappe ulala ban tap ka penalty jong u Henry ka France kala Shalim no haka Argentina haka penalty shootout. Henry wala ka France ka Shalim haka ne ka final Henry ka jingla jong Kylian Mbappe panele kai baha ka ne ka final ka kerteng jong Kylian Mbappe kala rung haka history jong ka FIFA World Cup. Baru Mbappe haka ne ka FIFA World Cup jong usnam arajar arpuar ulala ban tap pragol haka nyau tele ki jingel ekai pod ulala ban job ya ka golden boot. Parhaki ne ki artele ki FIFA World Cup ki ba uyal ekai ulala ban tap kar argol haki kar sauteli ki jingel ekai ba umi madan. Tementang ini pedno ya ki record ki bau Mbappe ubat haka FIFA World Cup. Namar kumbangi jutip bau Mbappe dai tang bau yelekai haka FIFA World Cup Henry ha bau yelekai u tauru ya ki record jong u. Bat ka record ka beningkong ka deiba u Mbappe u kelalong tang mau u ta player haka history jong ka football u bala ban tap saugol haka FIFA World Cup final. Buat MC Meladon mano bala ban tap saugol haka World Cup final buat player kum Pele, Arnan, Zidane, buat Messi kim semlala ban tap saugol haka FIFA World Cup final Henry Mbappe ulala ban tap saugol haka FIFA World Cup final. Buat ka record ka baar ka deiba Mbappe dei uta player baar bala ban tap gol haki World Cup final ya bod. Pat ka record ka balai ka deiba Kylian Mbappe kelalong kum uta orang lekai baar bala ban tap hat-trick haka World Cup final hadin uros bala tap hat-trick haka FIFA World Cup final jong usnem siejar kendai spa andreu.
Barka record ka pasau ka long ba u Mbappe u long tang ma u utak player jong ka France u balak ban tep bun gol tam ha ka history jong ka FIFA World Cup. Kata wat u legend kumu Henry u bayo tep tang rigol pat u Zidane u bayo tep tang san gol. Permenta ngini page ya ki record uba u Mbappe ulak ban penken ha ka ne ka FIFA World Cup jong usnam arajar ar penreu. Barka record ke baningkong ka bo Kylian Mbappe ulak ban penken ka long ba ka all time top scorer jong ka FIFA World Cup. Kata da ka baya ka ne ka record dang badhi urangi lekai jong ka Germany kata u close u balala ban tap kan gol ha ka history jong ka FIFA World Cup. Perkumta u Mbappe menta u don kar ar gol pat u don kam setang san gol ban penken ya ka ne ka record. Bun ki fans jong Kylian Mbappe kingej ba u Mbappe ulak ban penken ya kene ka record namar kumbangi YouTube ba ka FIFA World Cup menta usnam ka perba bat ki World Cup ki baladap da ka ba kiri kilak bani lekai kambon bani ka ba menshwa da ka ba menta kilala bani lekai hadu pragim hadu ban poi sya ka final Henry menshwa ki lekai tang nyau teli ki jing lekai hadu ka final. Pat namar pa u Mbappe udang don haka arta ka ba arpnyo snam pat udang don haka pram jong u da ka ba udang lekai bar ka klub Real Madrid pat udang don sibun ka snam pan lekai haka FIFA World Cup kumta ngila ban ong ba u Mbappe ulak ban penken ya ka ne ka record haka jing im jong u pat kumbangi YouTube bro u Kylian Mbappe ulong u player u badon kasap kumta ngila ban ong ba u Kylian Mbappe ulak ban penken ya ka ne ka record parlada u Mbappe ulak ban tap san gol haka ne ka World Cup menta usnam unsa penken ya ka ne ka record perkan salong ka history haka jing im jong u par ngila ar ban ong u Kylian Mbappe ulak ban bad ya ka ne ka record namar udang don kambun snam ban ya kai haka FIFA World Cup. Te paralog mentakas ngi tangki ne ki khana shapang u Kylian Mbappe haka FIFA World Cup. Te paralog katkum ka jingpe jongpi hato ka France kalaan banra ya ka FIFA World Cup menta usnam namar ka France menta usnam ka don ki player ki basatar bha ki rang lekai din ki batbet bha kum Kunde Saliba par ki wei par ki rang lekai khmaro ki batbet bha kum Kylian Mbappe Ekitike Ryan Cherki Michael Olise Desire Doué Barcola par ki wei teladangi pejek player jong ka France kalong kum ka wei ka tim ka balong favorite bha ban job ya ka FIFA World Cup menta usnam te paralog sa komen ne ki jingsngau jong pi hato ka France kalaan banra ya ka FIFA World Cup menta usnam parmano tharai kari ka bala banra ya ka FIFA World Cup menta usnam te paralog lada pisngau tanat bersngap ya kum kini ki judge video Parklet ban subscribe ya ka channel Pila ban yo ya ki video ki bangan sepenmi Perkum juro kum kedak ban support ban ajing kersan ya ka channel Kublai Shibun.